Ani ro ben sengu man la kapor ya ka sakramen kutam do war bolong blei ka buram hau pa pa kun ha man sim ba koi kuma la long ma meningkong ju man tan bor chinam mai chinam amen. Ani ro ben sengu man la kapor ya ka sakramen kutam do war bolong blei ka buram hau pa pa kun ha man sim ba koi kuma la long ma meningkong ju man tan bor chinam mai chinam amen. En jara bena sungu manaka por ya ka sakramen kutam geduan balong blei ka buram hau pa bat hau kun ramen sim bokoi kumba galong hagba meningkong kumju mentar borobor junam lai junam amen. Ha ka jing duai ke pan singat ke JIngisynei-blei ha ke nok pai singi ko trai Yesus Kristus ni wanra hame isibun kibriu ki khun ki chongme Kemudian kam, ya kecing Kynta juga kecing Snei jome, ba da kecing saksi tom jome, mensait kuat dekat senam berkortang. Markata, kau men kepara, tungin IT ya kini kibriu, kiba ni pada kini kijat kam, kiba ni siam kasih Paulus apostol sa ki Efesus menang kebesan, dekat iway. Ter haru nyau tu sai skor but tu bu ijing mut nak kapanta kan ijing temu ni IT nak kapanta kan ijing temu ijing duai kapan sing JIngisynei-blei kan kesingi tolong kiba pertubo dia oblei kum ki khon ba i jong u to ya hakalenti jong ka jing i namaru Chris ru ula i japi ulai ti lade nak kapanta jungi kumujin kenya hau blei kum kejin ai ba sing ubi Hendrei ya kajing auria ne kajing bom khoi ne kano kajing kwa abrai hei omdei wat banilap kerteng ha pedeng jongpi kane kamyadei berkiri khoi omdei wat bane keren si keren bi ne keren kelain kata kamdei ka akor jongpi penban to keren tibriu tiblei wat bakla sepang kane uriu auria uriu jaklia ne uriu kwa brai shisen ong unong mane blei thau unom yo bentai ha kahimau Chris pat ublei wat sha yano bansukore phi da kinia bom so khau kini kilong kipop kibawandra ya kajing pitar ublei halor kiriu tamsne namar kata wat ya dekam bat ki makata agane ka no paisngi ngin IT ya ba ngin yo jing lai luit na kum kini ki jaj pop baro ba khanglat engi ban poi sabeneng ki khanglat si sendan tedam de to ngin beli dah ka ba ngi duai balada de mangi ne de ki ba hinga sem jungi de ki khun ne de mano kiba ngitip ni IT ya kita baro kasnam protam jung jisu ban sai khoi jaki bikin dubla ban don karai da ke jingrap jung u bakin yeng joj kumutu khun sarang auria ularai kut ban yeng joj ban mi no nakata kapop bari phai si ying ukpa te ni IT hakane kanok phai singi nakabanta kan ne ke jing themu ko kpa jungi ubah beneng kolong bukoi kerjeng jumi kan wan ke ma jumi kan long kamwan jumi ha kan tu kumba beneng to ayangi mata ke jinban jangi ke bahala kesini batu ma yangi kirkan jumi kumba ngrui ma ya ki bala sini yangi wadela mengi sya ke jing pensoi andre tu pelai jangi naga basniu amen Hublei ko Maria ko badab da kechinga utrai dombat pa da gerkui pa na pedengi gente bala gerkui sok boy jong pa Jisu ko Maria bakui ko kemi jong blei du dwai bentai chengi kinong pop menta bakapor kechinyap chengi amen ngange hau blei pa badon bor baro unong tau ka beneng bakakendong badai Jisu Kristus kun mamarwei jong utrai cumi yau bala pun namun sim bakoi yau bala khana ko Maria te suti yau bala shale benya po Pontius Pilatus
Lasana penayu layap latepiu Lahiar sekibayam Hagas ngi kebalai lamipat nakibayam Lakiu syabeneng Lasyong sekaman blei upa bedun bol baro Nagda wan parun bisar kibayim barikibayam Ngangai thaman sim bukui Haga balang katolik bukui Haga jinga selokiri ukui Haga jing mabi kipom Haga jimi pad kato Haga jing imbom cukut Amen Kok pa bum cukut ngaterwa hame ya kamet berkesenam kamen sim bercing long blei jung kun bij jume utrai kendrat jungi uji sukris pan pen biang na kabanta ki pop jungi pajang ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai namar ke jing sa sistem ko dit sat jung u to isne yangi badia ka percay barok kawai kok pa bum cukut ngaterwa hame ya kamet berkesenam kamen sim bercing long blei jung kun bij jume utrai kendrat jungi uji sukris ban pen biang na kabanta ki pop jungi bajang percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai namar ka jing sha shitam bagordit sa chunghu to isne yangi badega percay barok kawai kokpa bam chikut ngaterwa naterwa hame ya kamet kamet berkesenam kamen sim bercing long blei jung kun bij jume utrai kendrat jungi uji sukris pan pen biang na kabanta ki pop jungi bajang percay barok kawai to isne yangi badega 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 percay barok kawai Cukut ngaterwa hame ya kamet berkesenam kamen sim bercing long blei jung kun bij jume utrai kendrat jungi uji sukris ban pen biang na kabanta ki pop jungi bajang percay barok kawai
Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namarga jing sha shito mokodit sat jong u. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Kokpa bumjukut Ngatarwa hami ya gamet kamet bekasnam bekasnam. gamen si macing long blay jong kun bid jome utrai kendrat jengi uji sukris pan penbiang nagabenta ki pop jengi pajang pertei barok kowe. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badia ki papang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Namar jing shashtam mokorbek sa changhu. To isne yangi badaki bapang ki bashito. Blay bukui ku blay buton bor ku blay be im juno. To isne yangi badia ki batay barok kowe. Ko blay bukui ko blay buton bor ko blay be im juno. To isne yangi badia batay barok kowe. Ku blay bukui ku blay buton bor ku blay be im juno. To isne yangi batay barok kowe. Kalitani jong JIngisynei-blei. Ko JIngisynei-blei ke bakar soy na kasadam ukpa bumjukut. To isne yangi badaka percay barok kowe. Ko JIngisynei-blei ka buram bakrautam niaro ya ka jing kraw jome. Ko JIngisynei-blei ka maya bamla syampang nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ka umpoleu bakar soy na ka jing maya jong ka trinity bakoy. nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ka ba amla ban syampang da ki breu ne da ki angel. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ka bami ka jing im bat ka jing kemen. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ka ba kam korban ya ka beneng. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ka tolong ki kam pela bat ki jing pela baro. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ka ba kantub ya ka pertei baro kowe. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ba wan hiar se ka pertei ka dur ka ketien balawan longdo. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ba mi na ka din mong ka donod o Jisu. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ba don hapo ka donod o Jisu badap JIngisynei kamtam ya kinang po. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ba don ha ka Eucharis bakoy. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ha ka baseng ya ka balang bakoy. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ha ka baptisma bakoy. Nga shania hame. Ko JIngisynei-blei ba penman hok yangi.
nga shanya hame JIngisynei-blei basenran ya ke jing im jongi nga shanya hame JIngisynei-blei bakudup yangi kamtama temer ke jing yap nga shanya hame JIngisynei-blei ba ai yangi ke jing im banai junom nga shanya hame JIngisynei-blei ba don rengkat bangi haman ki benta ke jing im jongi nga shanya hame JIngisynei-blei ba yada yangi na ke ding dujok nga shanya hame JIngisynei-blei ka atiar ke jing kala ka pamut kinong pop pe donut nga shanya hame JIngisynei-blei ke jing lungo ki angel ba ke jing bom sempang ki rukui nga shanya hame JIngisynei-blei ke bom la sempang ya ke jing mayau blei nga shanya hame JIngisynei-blei ke basai yangi na ke jing janjar baro nga shanya hame JIngisynei-blei ka tolong ke jing suk ba ke jing kemen jongi nga shanya hame JIngisynei-blei ke bakhot yangi na ke jing sudai sa ke jing im basisha nga shanya hame JIngisynei-blei ke bakantu bi baro ki mati jong u nga shanya hame JIngisynei-blei ke pan singa jong baro ki jin thau blei nga shanya hame JIngisynei-blei ha ka baro ngiyo JIngisynei nga shanya hame JIngisynei-blei ko jing tengan bathiang ya kitu ki balang amen sim nga shanya hame JIngisynei-blei ke jing kermen kitu ki badu jing kermen nga shanya hame JIngisynei-blei ke jing jathai kitu ki basem janjar nga shanya hame JIngisynei-blei ko jing pelait na ki kalam nga shanya hame ko senamat ke umatu na ke donot jong Jisu ban long ko thmei ke JIngisynei yangi nga shanya hame ko senamat ke umatu na ke donot Jisu ban long ko thmei ke JIngisynei yangi nga shanya hame ko senamat ke umatu na ke donot jong Jisu ban long ko thmei ke JIngisynei yangi nga shanya hame Korban ko para nilayo ya ke jing kerpat na utrai Yesus Kristus na ukblei ukpa leng ba utrai jing Yesus Kristus bangin yo jing isnei ya ki pop ki jongi mantangi IT susu ya lade ya ke jing im jongi ki badan jing pang jing sitom pilawan IT hau Yesus ka ne kapor uban sa shimti kumba ula shimti yala ka jinglong do jongi bat ula IT ya kata takaba u syayap nomar man penduk no ikabor jong ke jingyap lamba ke jingyap jong kenang bang hidup yo jing im di ya ke jing pang ke jing sitom jongi ru kumba lakular lamba ki prophet ukit uba yangi tadakane jing sngus kem ke jing sngus ngan ha ukuris dengan pai si ungin IT lo tahu mar Jisu udan hangi lomba jeng mensim jeng blei kumba ngisiam ka city saki nong Ephesus nong ko balai blei u pa yala mensim kenang ba untuk pendon ya Jisu ukun jeng u ha ka jeng im jengi par bengin dub yo ya ka jeng im ka bapura par ka nong rim jeng ki jeng im jengi kalong hau kuris terima kata dari jing sungai sengain IT lut ya barakoi kemudian jing pang kanser ne alsar ne jing pang kanser senam kena jing pang kanser ki no ki jing pang ki jing sengau kurdu ki jing sengau duka mensim ki jing sengau si ke palat pom don balaun pentingan yapi ki jing ya kajia yang asam barakoi kini IT lut hau try bread lut hau try namarba u sumar usukeri api IT lu di kita ke jing jeng pi baro wala pi singo marwei bom don manoru rangka bat pi re uji suhi te udon te singo sengan ya kaning ong yang sasisin uji su udon borobor bat pi uji su ong wating ngadon manga dengan IT ya kini barakoi haleluya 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 haleluya
Jisu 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 Shimti Purai Kini Kikun Gichome Hallelujah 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 Jisu Shimti Ki Shimti Ki Jisu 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 Lejban Ktaya Ki Rekabor Jome Jisu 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 Ktaya Deka Jingi Jome Rejing Spun Jome Ki Hallelujah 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 Dekakti Kepasah Jome Kener halor jung ki Jisu Isnei ki Jisu Kukun jong blei bim Isnei ki Hallelujah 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 Jisu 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 Hallelujah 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 Shimti Puraya ki Jisu, Shimti Puraya ki Jisu. Hallelujah, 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 Hallelujah. Shimti, Shimti Puraya ki Jisu, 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 Jisu. Tau Jisu unang kerkui yapi hagan kapor pediang dam yala kekli Jisu kerkui yapi dak jing I jung u pada kejing jung u hapi daki spa jung kejing kerku jung u untuk say halor jung pi akan nekapo kerku yangi kerku try kerku yangi kerku try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Shimti yangi shimti try Yada yangi yada try Yada yangi yada try Yada yangi yada try Yada yangi yada try Aburam hokpa bedokun aban sim bokoi kumbalong haba menikong kuju mentar barabor jinam la jinam amen. And your right try Jesus Christ jinam la jinam amen.